Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Kahenyo Trap Youth Council HYC minta ke setiap ke arpo hendu tarik nailur arjar arpuar kelakan mau burom ya kajing klad bahanyo jong urat ba ubadang sa kanam ke burom minta ubaki kot age uma age hopping stone ling dok nong lain da ke barake bansam de ki kot ling kedop bala ai kerteng ke kot MOU be an beriti kajing ma ya kari bat kajaj benriu henyo trap ban penpau ya kajing persya triang halor kajing asoy jong ka sarkar Meghalaya bat ka Assam ya ka MOU ya penbetput. Ya kane kajing samkot lengkedop lasdang kaseng HYC hakajing alam u general secretary baru kupar sendram kepala sedang na IGP point terter haki benta joka sekretariat DC office bat syadu kendailat hadu motprang ban ai ya kate ki kot lengkedop haki kti jong upai ba naka liang kaseng HYC berokoi hakum gani kasngi kepada ka lengku sengi yam keba nyo jong u mayet open stone lengdo we ne kiri orang ba kumjur noelam u baju keren nakapor sakapor bade bat kani ka kam haput ubalayele ru kumnu ba kijaka jong ki himakasi ki nomdu ai bat kinle cha sam yakum kani kasngi ka ba iraki kani ngisngu ka mau burom da jing sngo kthang da jing sosi ya ka jing du no ka jong i kum ka jai penriu yo new riu rang ba urat ba jong ka jai penriu ngi lasngo dei ban penmi ya kani ka kwat leng kdom ban pensyai pat ba halor ka jing sngo bat ki jing shisha ki bangi kum ka sangi yeng adu kani khlep mat ka bamanta ban penpau bakum ka jai penriu ngi la du nong shibun ne ha kani ka jing ya penbet kot ka baningkong lane kata ka phase 1 ka jing soy ka MOU ha pedeng ka sarkar ka jongi ba ka sarkar Assam kum ka seng nadu ka singi ka basdang ila kren da ka basyai ya kani ka sarkar ban penpau ba kalayat bakla hakar kompenbet yo put usam hakani ka phase 1 namar kum bakalong hi kajat benriu nyo trap kumjuru ki hima khamtam me ki hima jong ki jaka jong ki hima khasi ngila du ai chaka Assam kumangitip kastan lani ka nongrim ka baga sarkar ka yeng ka ong ba ka baningkong ka dei ba namar bakat kum ka kaipot jong snam arja khatwei ya ka bala summit ka tu ka pod ka sarkar kani ka sarkar ka bamenta ka ong bakamla syu ban haidin kelada ka long kumta ngi suthu ba kum ka seng ladang iya ta kata kalenti kajing ma bat kajing ya ka bakrau kan bu ya ka jat meri wa jongi hakani kuat ka ba arpat ka ban penyep kandon kajing ya penbet sampai dei kiwai pat ki jaka ki bakham kum ka langpi kum ka blok 1 blok 2 ka siar khanduli ka desh domria ka nongwa mak tumur tengi kum ka seng ismo ban penpau sik pat ba khnam gi pat ba bat ki pardo parasnam ki jongi ki nong snong jong ka briu nyo trap ro kuwi kin suthu ha e kani ka bakla kani ka sarkar ka bakla ka baningkong kajing bakla jong kani sarkar ka dei bakam suthu ya uput usam jong ka jala Meghalaya ngide ba suthu ba ka district council ka yo ya uput usam jong ki district council ka dei lomba ki hima khasi but ka sarkar Meghalaya ka bu lane ka yo ya uput usam ka dei lomba ki district council da ba kumta ban yo lane ban tip thikna yo uput usam ka jala ka jongi ngi ban suthu bat ban don ka jing suthu jingmot khamtam bat ki hima khasi kumba kalong menta daki khat ar khat lai tli kisnong jong ka hima nonglang kala ya no sha Assam pinapet ya ka kisnong ki bahap hapo hima jerngam kilaya no sha Assam kisnong ki bahap hapo ka hima jirang ba hima nongspung kilalet no sha Assam lare pipet ya ka kisnong jimrigao ba kalungkung kidai ki artli kisnong ki bahap hapo ka hima nongspung ba hima jirang kidai kisnong ki ba ki balong try di hima khasi ya ki kot jaka gitu ya ki beri ki basyong gitu ki jaka la ai de ki hima khasi de ka basusi kalong ba hakapor bo konrak sangmau chief minister jongi ya soy kani ke MOU khlam kanjok khtin ya ki hima khasi de halor kata kanong rim ka bala pelong ya kini hima khasi wat banlet banti ya ka jengkhang jong ki kayeng dorbar kayeng kashari bakhli do jong kari India kata ka Supreme Court ban panpa ka jing persya halor kani ke MOU but kajing ong lani kajing bu palat jong ka sarkar jala ban ong ba ki briu ki basyong hakini ki jaka kinrai lakin let cha Assam ne kin let cha Meghalaya kalong ke AK ka bangimla ban pediang namar ngitip thikna kumbalong hapo jimrigao kumbalong hapo lengkung ki briu ki basyong hang tu kim dei ki khasi ki dei na ko wi pa ka jai ban riu te ban ong ba maki kinrai
laki jaka ki jong hima kasi kin hap syapo Assam lani kin hap syapo Meghalaya kalong ke AK kababakla bat kaban bu jing ma ya kani ka phase 2 kilai ilung baki kot kubur baki karne pali ki basyong hapo langpi ki basyong hakiwe ki snong kila ada ban ong lepa bangi ngim kwa banwan sa Meghalaya nginlet sa Assam lengi tip ti kenapat baki ni ki snong ki bahap hapo langpi sektor kidi ki snong ki badai hapo ka himarat nong mensau hapo hima mensau Kelada kalong kumta, lada kini ki karne pali, lani kiwe pak kijai pendiri kinrai, lada ka sorkar kan ong bet ba, kiberi ki basyong hatu kajaka kinrai la kinlet cha Assam la kinlet cha Meghalaya ka umut baka jingma kan bu yangi namar bangi tip ti kana bakini kiberi ki la de pen pa, bakinlet cha Assam ta hatu kan nomlong ka jingdu nong pat, ya kajaka ka puta jong ke hima kasi. Di bat ka weiru ka jing ong jong ukon na ka kaipot ya ka bala submit house nam aja khatway kan bu jingma ka bakrau ya yangi hakani ka phase 2. Namar kumban supentip ya pi haka report jong arjak hatway kisnong hapo block 1 block 2 gidon tangkat tukan itli ki bami kerteng ndrai menta pat gidon kumbasan pho teli kisnong ki bakwa banwan syapo Meghalaya tela daw kon ra sang mau la de ban ong lupa bangin ngin stick laning ngin bat bet ya kata report jong senam arjak hatway kajing keli galong kan jayu gitu kisnong kasi penar ki jong ni ki bakwa banwan syapo Meghalaya kumangili iya hakini kisngi kot kubur bakatu kaseng kebadon hatu ki jaka ki bahapo Karbi Anglong Autonomous District Council kila ada penpon pa dak basai begini ki jaka ki hap apa Karbi Anglong District Council kim kwa banwan sipok Meghalaya kila ada ka sorkar ka jongi kebu lepai ka jing ka baningkong ban ailat ikini ki beri basyong kini jaka ban rai lakin let chenu bat ka baar ban suang bat ba ngingin bat ya kata ya ka kaipot jong senam ajak hatway kan bu jing ma ka bahe ya ka riba ka jat meri ka jongi de halor kata kanong rem bakung kaseng ngi penmi ya kani kot lengkedop ya ka bangil ai kerteng ke MOU bean beriti ki jingma ki babu ya kajat beri wajong i khnang bagi pat ba nong snong kin so thu hae ba kani ka sorkar ka kalabakla kani kawat ka banengkong bat kumno kan penbet kani kawat ka baar bat kumjuru bangin dawa na ka sorkar ba kadai ban review la ni kan phaibyang namar ladang im phaibyang ya kani ladang kani kam MOU menta kal along an la ni kelas kalong kumba kalong menta ka jingdu nong ba ka jing ka bakrau kan bu ya ka jala ka jongi hakapur ba kilet ban ya penbet yo put usam hakawat ka baar tinginget belamba kani ka jing ai ka jing sam jong ni kot lengkedop ki para kinong shong snong jong jala ken so thu babale kum ka sengi yang kon persya e kani ka MOU bat kumjuru ban pan ya ka jing kersan ga jong ki ya ka seng bah bangi syem ginu gilat nang ni sakmat ban penpau ya ka jing persya ka jong ni ya ka MOU ban dawa ya ka ban review ka MOU kinong shong snong hi kin don lang ringkat bat ni bat kham tam e kin don lang ringkat bagi hima kasi bat kinong shong snong ki basyong hakit bi than kaput kata ka de ka jing kwa jong ni kum ka seng ai ge menta ba sami kon kon nakaliang ga jong ni la penbet pamenta kasi kumagade kasi kumangi ong in penbet ban sama ni sor shlong ya bangin sam keleng gi jaka hang ni apo IGP ban kidon ki office sorkar apo DC office apo mot pran bukum juru apo hang ni apo khandailat ban adin kata kin hot ki jongi kin salet ban sam chakeleng ki jaka apo sor shlong bat hakini gisngi ki ban wan pat la shay la shisngi ka jing sami kini ki kotlen knop kandai ru apo Riboy district West Khasiels pat habaro ki district ki badon jong ka briu nyokrap